Ayo. Siap. Sean on the beat. Hey. Ho anjing kuat kelah berok kan kata Nrei bangin le pat ka na shisha. Hey. Hato kajin sok kawan rak kajin kelah haka pertemen kabar ro kajin sok tengi kuat na shisha. Nrei bangin le pat ka de ka be shisha. Hato kan long mula dangi perkat kunta Nrei ka de shisha kajin sok tu himanga bangan ya hakilen ki badai jom play haka ne ka bertei ya ka sap ong ajo kum do bangan trei bakan da urlong ajo Nrei labun sam labun sin keng la pekat jeliu ya ka rap kum no bangan le bar kum no bangan sim ya ka jingmut ka babang apan borna ukpa aman la ka si oh ngis go to baka jing im ka jonga ngala im ha jing thalah ringan ye perkat ba ngajau ki umat ha banga syong perkat ya ka rap ba kum no bangan trei kin menta ngajau ki umat ha banga perkat ngamla lari lengan ong kum tahan ringan trei kin jing abatin ngam ino wan langan lo kum tangan trei bet mina top bet ya ka sin bangalat mo na du man shot dele lengan no ino hasi teng long ten ringan ye le bet bangan tu bet ya kmat klem ki jata ten ngapan borna ubana lor maru trai ru yang ga ula ong ya ka tap ka ba me dot trei bet ya ka wan no ino ya ka to trei bet ya ka kasa yo iso bat yang ada mi trei ken ya ka ngarungas no day bangan perkat ken kumta ngan trei bet ya ka kan jing arta tin ong ngan trei bet ya ka klem jing shopping ngan ya le bet ki don ne ki jing ene ki jing bien tut ha ka jing im jonga ngan rei ngan ya le bet ya ka tma ha jing shisha bangan umai ken mata sap perlok ay ni trei bet ya ka sap ay Namaru ang ukpa to ino re shisha ya ka sap ka bamedan to se to pen urlang to trei bet la trei on dal pila nang tu sayo mat ya ka nega jing tiang ka jing em ka jonga ka jong pi ho ya por pada sang tiga long ka bakang ku usong nang en re on dangi lamat ya ka ta ka jing khang ni sayo i mat hiru ya ka ne ka jing so bang ha ka jing em jonga jong pi man la ka si ya ka e ka bangi kwa ba ya ka e ka bangi so bang man la ka si la dangi perkat ya ka ta la dang perkat ya ka hip hop jing em ka jonga ka dala so tenat da shisha en re pergi way dang pun ki baba lai en re ngal te leling anom ino ya ka namar ki bun ba ki bun kyang jing jonga ki bru ki bawan kan papandu ke jangan re ya ki tangan ram ni kong anom sab ya pi uble na mangat ki rupa udor ni katat nga nada pile ka basu ni pile ka baban re uble udor ni kat betang ta ei to de let si ta im hajing lima re si syaken mentana malalong kum ka sai hajing im ba menta kila im hajing lumar si syala lumar ki si bangat perkat en re to syong ka man jong ngajong pi ke jakata ngam la ken ban ong ne ngam la ken ban kan en re de himangan ya challenge kan bangalai kan le bangan pertaya ki jing baba ngan ong pi kom ta to su da shisha na marka jing mut berkaruka de bayar pi de ban penyar kum no ken pensyong